Yn hiar madan kiba shong ha tnum bos shipor. Balei ki ïoh lad ban hiar kumta? Ngin ïa peit ïa kane ka jingshisha. Namar ba u driver u hap ban ïeng ïa ka kali, namar ba ka la dei ka por ka aïom ba un leit sha ïing ban ïa leh kmen, ban ïa leh sngewbha, ban ïa rakhe Christmas bad ban rakhe snem thymmai bad kiba ha ïing ha sem. Bad u driver u tip ba lada kiba shong tnum bos kin ïoh lad ban leit sha la ki ïing ki sem, kin sa ïoh shong aram bad bam bha. Bad ynda ki la wan phai ruh kin sa wanrah, kin sa don beit iwei ar ki ban sa ïa wan shong lang ha tnum bos. Ko para ri, phi sngew kumno ïa kane ka kyntien phah shong ha tnum bos? Ha nga hi marwei nga sngew kumne. Lada pyrkhat beit ba ka shong shisha ha tnum bos keiñ, kine harum ki long kiba ngi ju lap. Kaba nyngkong, ban kiew sha tnum bos ruh kan kham jrem. Kaba ar, ban shong ruh ha ka nar suda. Lehse lada don tarpaulin jong ka bos te kaba shait tap mar kumto, te ka dang biang, dang ïoh ban shong, ban siang shong mo. Kaba lai, hap shah ïa ka lyer, hap shah ïa u slap. Kaba saw, ka jingshit, ka jingkhriat ruh ki hap ban shah. Kaba san, ki ïohi lut ïa kiei kiei sawdong sawdong katba dang ïaid lynti. Hynrei ki bapli ki shu kut tang ha ka jingpeit bad ka jingïohi. Kaba hynriew, lada sam shabar ruh hap ban shah namar ban hiar ruh ka shem jingeh, katba ym pat sam shabar kiba napoh, kiba shong ha tnum bos kin shu sngap beit jar jar. Kaba hynñiew, ka dur ka dar ruh kum ki shrieh kum ki tngaw namar ka jingsyllad jong ka lyer ka bym kai haba ngi shong ha tnum bos. Kita ki dei ki point kiba ngi shait lap bha haba ngi shong sha tnum bos. Hynrei haba ngi phai pat sha ka politics, ki khana jong ki party ba shong tnum bos, kine ki dei ki daw balei ki hiar na tnum bos. Namar kine ki por la dei ka por ba khriat. Ka por ban leit picnic, ka por ban leit ïing ïathoh, ka por ban leit sum leit sait, ka por ban ïoh lad ban ïa leit wer paralok thymmai, ban ïoh leit shong tnum bos lang. Bad kiwei kiwei ki daw. Kito ki party ba shong ha tnum bos mynta kin sa poi sha ki ïing ki shnong jong phi ban ïa leh kmen Christmas, ban ïa leh kmen snem thymmai, bad ïa leh kmen ha ïing ïathoh. Bad la thikna tang shu sdang ki bnai pyrem, joit kin sa kiew biang sha tnum bos bad jlang hangta kin jah. Nga sngew lehraiñ haduh katta katta ïa kane ka kyntien shong tnum bos. Hato phi ki party kiba shong tnum bos mynta phim sngew ei ei seh? Lada phim sngew ei ei, dei hangne keiñ la poi kata ka por ba ong u Myllung Sosotham, ngi long tang ki nongtong um jongno re jongno. Phi pdiang ïa ki um slap ha ki sla kti jong phi na jrong bos, bad phi theh pyndap ïa ki Sintex ban ïa dih ban ïa sum pahuh kiba shong shapoh jong ka bos. Nga ngeit phin ym sngew ei ei lada nga ong kumta namar ka dei ka jingshisha kumba ngi ju ïohi. Lano phin kyndit bynriew noh? To tip haba phi shong ha tnum bos, lada ka bos ka ïuh ïa ki briew haduh ban da ïap, phi ruh phi don bynta lang. Namar ka jingkhia jong phi na tnum bos ka pynlong ba kiba shah ïuh kin lwet bad shyieng bad shruh. Ki nongmihkhmat jong ngi ki kut tang ha kaba ïaleh para nongmihkhmat na ka por sha ka por. Kata ka mut direct para Khasi. Kawei ka party ka kynnoh ïa kawei, kawei pat ka kynnoh ïa kawei. Haba kumne shaei ka lawei jong ka jaitbynriew kan poi? Myntoi aïu phin ïa beiñ ïa ka NPP bad ka BJP haba ïalade phi dang shah control ha kito hi ki party? Phi beiñ phi kynnoh sa katno katno ruh kumba ju long hi, phi kiba shong ha tnum bos em, ha kaba kut phi hap ban leit phai biang sha tnum bos. Ha ka election MLA ba dang shu dep, ka party HSPDP ka la shet kylla ban pynïoh CM na ki Khasi, da kaba ki khlem wan sha kato ka jingïakynduh lang jong baroh ki party. Te ka shong sa phi ki paidbah phi sngew kumno mynta? Hynrei ha ka jingshisha lada ki party riewlum ne ki party trai ri kim dei ban leit kyrshan ïa ki national party kum ka NPP bad BJP, lada ki sngew ba ka jaitbynriew Khasi jong ngi ka hiar dor na ka por sha ka por. Hynrei haba kine ki party riewlum, ki party trai ri ki leh kumne, kaba mut ki thew tang ban myntoi ïa lade, ym na bynta jong ngi ki paidbah. Na bynta jong phi ki paidbah, nga kyntu ba ngin long kiba stad ha kane ka election MDC ka ban sa wan. Da bishar bha ïoh ba phin sa babe, ynda la jied kan myntoi aïu shuh. Ha kane ka election MDC kito kiba shong tnum bos kin sa wan pan jaiñ, pan nep, pan khaw, pan mluh, pan ïu ïu ban ïoh rah sha tnum bos ynda la dei ka por ba kin leit kiew biang sha tnum bos. Namar kine kin wan hiar tang shipor sha ka sla khyndew, hynrei hadien katto katne, kaba mut ba hadien ba la dep ka election MDC kin sa leit kiew biang joit sha tnum bos. Khadduh ïa wai phi ki paidbah, phi hun seh ha kane ka election MDC ban jied ïa kine ki party shong tnum bos. Ha nga hi marwei nga sngew lehraiñ ban kyrshan ïa ki namar ha ka jingshisha ngi jied ïa ki nongmihkhmat kiba kynsai ban ïasaid na ka bynta ka jingeh jong ngi ki paidbah. Tip ma, wat tang shi kyntien ruh kim nud saham, haba kumta sep ei bad kan myntoi aïu lada ngin phah ïa kita ki nongmihkhmat lane ïa kata ka party sha ki ïing dorbar thaw aiñ lada kam nud ban saham wat shi kyntien ruh. Wat la katta ruh ka shong ha phi ki paidbah shimet shimet kumno phin rai ïano phin jied. Tang ba to da bishar bha, to da pyrkhat bha kano ka party ka ban biang, uno u briew u ban biang, u ban leit ban mih sha kata ka ïing dorbar thaw aiñ ban ïasaid, ban shna ïa ki aiñ kiba ai jingmyntoi ïa ngi ki paidbah. Khublei shibun ïa ka por jong phi.